Haka jingle kai final jong ke ICC T20 World Cup padeng ke Pakistan Persia ya ke England. Haka ba ki pai ba ki bawan ban saki ya kene ke jingle kai final ki don hadu kumba pra peu hajar ngon. Bat kane ga sen ga baar ba kini ki art lagi tim kini kenduk final haka World Cup. Kata nadu Snem kat kendai spa kendai peu ar haka ba ke Pakistan kalala ban pelim ya ke England haka World Cup san peu over. Bat kane ga sen ga beningko baka Pakistan bat ka England kini kun final haka ICC T20 World Cup. Bat kane ga lat naga benta ka England ban Siew Kylliang ya ka Pakistan ka balaja lalai peu Snem mensua. Haka ga jingle kai final ka England kala job ya ka tos bat kala jet ban bol nengkong. Haka palitit jong ka Pakistan balalam kmat dau Muhammad Rizwan bat ubabar Azam ka England kalala wan penhap ya ka wicket ka beningkong tang haka ron ka baar phukundai. Haka ba Muhammad Rizwan wicket keeper jong ka Pakistan ulala ban kamai tang khat san ron naki khat sau ball. Ubabar Azam u captain jong ka Pakistan ulala ban kamai lai peu aron naki ar peu pra balls. Muhammad Haris ulala ban kamai pra runs naki khat ar ball. Shah Mazud ulala ban kamai lai peu pra runs naki ar peu pra balls. Iftikhar Ahmad uklemla ban kamai runs na kin rew ball. Shadab Khan ukamai arpeu runs na ki khat sau ball. Muhammad Nawas ukamai san runs na ki nyaw ball. Muhammad Wasim ukamai sau run na ki pra ball. But Afridi ukamai san run na ki lai ball. Nakaliang kinong kawang ball jong ka England. Sam karen ulai le kai bha hakane ke jing le kai ulayo ban khur lai wicket na ki sau over. But Razid ulayo ar wicket na ki sau over. But kumjuru Chris Jordan ulayo ban khur ar wicket na ki sau over. Kat ba Ben Stokes uyo shi wicket na ki sau over. Habakut ka ar peu over ka Pakistan kalala ban kamai tang shispa live neuron but hap pra wicket. But ka target na benta ka England kalong shispa live peu pra runs na ki shispa ar peu balls. Haka palitit jong ka England Ushahin Afridi ulala ban penhap ya ka wicket jong Alex uba kamai shiron na ki ar balls haka ba ka England ka kamai tang neuron. Josh Butler wicket keeper badu captain jong ka England ulala ban kamai ar penriu runs na ki khat new balls. Pilsal ulala ban kamai shipeu runs na ki kendai ball. Brooks ulala ban kamai ar peu runs na ki ar peu lai ball. Moin Ali ulala ban kamai khat kendai runs na ki khat lai ball. But William Livingston ulala ban kamai shiron na ki shi ball. But lengbau Ben Stokes ka England kalala ban pelim ya ka Pakistan hakabau la kamai ya ka san peu runs. But kanai kadai ka sin ka benengkong bau Ben Stokes ban kamai san peu runs haka jingle kai T20 International. Haka ba ulayo san peu runs na ki sau peu kendai ball. Ulayo bantit san peli ki force bat ka way ka 6. Nakaliang ki bowling jong ka Pakistan Haris Roof ulayo ban khur ar wicket na ki sau over. Shadab Khan shi wicket na ki sau over. But Muhammad Wasim ulayo ban khur shi wicket na ki sau over. Bat ka bas ngeusi na benta ka Pakistan kalong ba Shahid Afridi uklemla ban kai hadu bukut ka jingle kai namar ka jingmen sau ka chuk. Ulayo ban khur shi wicket na ki ar over. Habakut kani ka jingle kai ka England kalala ban pelim ya ka Pakistan tang haka over ka bakhat khandai. Haka ba kalala ban kamai shispa live pra runs ban hap sun wicket. Bat kalala ban pelim ya ka Pakistan da sun wicket. Haka ni ka final jong ka ICC T20 World Cup. Bat kadai ka sin ka baar nagbenta ka England ban long ka ladu jong ka ICC T20 World Cup. Bat kadai ka tim ka beningkong ka banyora ya ka T20 World Cup. Bat kumjuru ya ka 50 over World Cup. Bat ka England kadai ka tim ka ba